Padu katno ngin siaset hatok haune virus. Haba kalat berlanj nu kadon. Ini ban syumbat yaka. Ayah ketika khawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kaseng kinong rap bakas nong sang bangla kala ai jumut eka sorkar bakan bha shibun bakan thau kilat kilinti sha kinong rap bantengkai eka mariang dakaba kan penslur bantung no daki jait dingso babun jait kiba kini ki dingso kilong shibenta ki marrap ki bantengkai ban penne pensa eka jinglong jerngam kamai mariang Uba Viceroy maunai Presiden kate kaseng kinong rap na kate kasnong habakran show Riboy News ulai thu bakane kasnong ka bausong kadai ka papenmi sibon ki marrap kum ki jait dingso babun jait kentup kum uso nyamtra so priam uso trun bat kum juru usla terpat kamarrap ka bakhami bha ba ajing mentoy bha kadai uso trun ya kane ka jing ajing mut uteu nong yalam ulo ong ba ka jaka bantung dakinu kinu ki jait ding kan bha ban penslur bantung daki dingso ka ba lada ka sarkar kan mang daki jait dingso kan long shibenta ban kersha ni ka jingmi bat ka jing ajing mentoy ki nong ram kaba lengba kita ki jait dingso ka penne pensaru ya ka khendo kaba wanra ru ya ka jingkurkhu na ka mai mariang bat kumju ru ka sarkar lengba ka skim shispa sngi ne ka MGNRGA kan pelong kerpang ban penrung sha ka ne ka benta ki kamrem ka ban long ka jing mentoy ka ba khamha susu sha ki nong song snong ulakan tu juru ya laki para nongrem bala kumno ki de bantung khambon ki jait dingso aka khendo ka siap ka jongki khnang ban kentiu ya ka yo ka kot ka jongki tengi kum aku muwe nek dekhot jong ka seng nongrem te ga kwa ban kerpat an yang ka soka kham tam wede ba karep karyang kham tam akni sngi ngayo sngo ba ka don ka plan nyo sarkar kadon ke jithu bana ka menta ban penne pensa ya kamariang ke jing penjerngam ya kamariang te kuwa aliang jong kada ka trat bapai ya ka rep kariang perkumju ka sarkar hi ada kalong ka ba kala kan perung lem ya kan ka skim cispas ngi kumba we kisnong we jaka kiyo tamda ki menteri ki pung dokha ba ka thu ko long ka dei ka we ka jing toy rengi hang ne pa deng don duna bha haliang jong tu ka kalain ka kam ma ki don ki jaka ki babyang ki pung dokha kum bayo ki we ki jaka tengi pa dah ne dei kita ki pai no rep sno ki jak ba dei ka rep karyang te sem ban kerpat ka sarkala dalong ka bala bahkan kentup lang ha ka tu ka skim sispas ngi namda ka rep karyang bangini ikum ginong rep ngila ba ka jing mentoy lang bat kham tam baya dei bat jing pen ne pensai kamariang ngidon sibun gilat hakrik sto jong ilada dan kejirap meliang jong sarkar kum kini gi sonyamtra kum gi sopriam bat kiwei dan ki penjerngam ya kamariang kim semdon ke jing pentut ya kamariang kim semdon pen slen ya kamariang ringa kenturu ya ki para nong rep para marjan arpa ki marsnong ki marjan sene bang ide ban pendu no ya katur kom rep sarti bangin ya perkhat thmai da ka bas ya perkhat da ka baret jum man long jum ya gini ki jaka kham tam bagane kan sa ka bat kal buyo ka bakhoi da gini kom rep kum gini sonyam tra kum kiwe ki jing thung ka penjerngam ya kamariang dan ko jing mentoy sibun yangi haka snong ka thau bat kham tam haka imlang ka salang ngade na iwe inong rep na kasnong sambangla dengan snyo yade kata kajing keren jong irurang ba bala keren sakman tengi ni kinong rep ni kwa ba ka sarkar kan penkentup lem ya ne ka skim sispas ngi ha ka kamrap kamrang jongi bang iyo ban nang kentiu nang penroy susu ya ka kamrang jongi kong iku bele ya piki Riboy News ki palawan hakane kapor mentah te hangne nga keren kumu presiden jong keseng nongrep te thendiat nga kwa kumbangila ayo abo na kaliang jong kinongrep ban ajing keren hakane kapor te habede bat kini kinongrep namar ngiang ne apo sinong ngirep kum wala i kisok nyemtra
nang ta ki sok priam nang ta ki slaterpat te bat ki we ki jan ngrep kham tam le sok trun te ke banga kwa ban a jingmut pat kalong ba nengkong bang ngrep yu sok trun adin ngi penbut rep segini ki sok nyemtra nang ta kini ki slaterpat kini ki jingrep kilong kumba protek ya ka khandeu mo kalong kumbang yada ya ka mariang te ke banga kwa ban a jingmut pat nakaliang jong akum presiden jong kaseng jong kinong rep ba nakaliang jong kasorkar ba kumbang i mentah ba kasorkar kadon tagajing temu ya ka ba kumno ban pendek pensa ya ka mariang bantung kiding te henry nakaliang jong kinong rep pat namar ba ye kiding ladangi rep kemut kiding kilami lupa te henry ka bang akwa ban ajing mut pat ka sorkar habiade bat kini kinong rep ka ba kham kong san bangin kham yo jing mentoy kalong ladangi tung hapo per lani halengkha kum usok turun tanang ta kini ki telaterpat kisok nyemtra ngiyok ru kajing mentoy kata kalong tenga karpat habiade bet kane ka benta kalong nagliang jungi kaseng karpat ba nakaliang ka sorkar ba kaniarap mo hajika bangin tung do uding ngintung no do uding so da kiding so lani ki telaterpat namar kini ru kidi kijing tung kilong ki ba yada ya ka mariang ki penjerngam ya ka mariang te kata kalong ba khamat hajika bangin tung do uding ngintung no da uding so namar bale la ngitung uding so kumut usok turun ngila ban yo jing mentoy ini kisok nyemtra rang yo kijing mentoy umdai tang kata wat ki ni hakini kiding selaterpat ngila yo bantung kum kini ki gol mariat dan ki tempau ngila la bantung te kijing mentoy kalang ngila yo borok saw ayong te kum juru ngakwa ban ajing mut ya ka sorkar namar ngi i mentah bakadon kene ka skim si spas ni bakan bah kerpang no habiade bat ngi kinong rep namar ba haka caka baka kin ai di sembai ding henry kan perkhat no da kini ki sembai ki badai ki kum kisok nyemtra bangila bantung lane ki terpat bangila bantung bat bangin yo ka jing mentoy namar ladang itung di kiding so mo kum sok turun ro ngitung lang kemut kalong protek ka kendau kumbang ngitip mentang ngihab ban pendek pensa ka mariang te nakaliang jonga kum presiden nga ajing mut habiade bat kane ka benta ya ka sorkar bat kum juru habiade ya ka bolok ba kan yarap yang ikinong rap ban pensilur ba ngidei ban tung di kijing tung ki balong ban pendek pensa ya ka mariang om ba ngin rap kum ba ki ong ba rap serti mo ba ngin thang klumar gi khlau butap kandon ka jing kata tenre nakaliang junga kum presiden ro ngakentu ikinong rap ba ki ban rap ya kita kijing rap ki balong ban pendek pensa ya ka mariang kamtami kijing ding ting tiap ki badan ru kajing mentoy na ka benta kinong rap. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.